Kong eh, nga sngew ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa u Blei Trai Kynrad ba la kyrkhu kyrdoh ba ngi la ïoh ïa kane ka jingjop, ka jinglam lynti ka jong u. Kaba ar pynpaw sha ka jingsngewnguh, ka jingsngewburom ïa i paidbah, i nongmawshynrut, kiba la ai ka jingshaniah, kiba la ai ka jingkyrshan met bad mynsiem ïa ka party ka jong ngi, bad ban pynjop pynburom ïa i candidate ka jong ngi. Ha kajuh ka por nga sngew ruh ban pynpaw ka jingsngewnguh ïa ki paidbah Nongstoiñ ba la dei por iba lyngkot ruh, katto ngi la ïoh ïa ka vote bad katto ngi la ai ka jingkyrshan biang ïa ka party HSPDP. Ngi kyrmen ba ngin sa nang trei kham bha, ba ngin nang leh kham bha, namar ba ngin pyrshang ba ngin jop ha kine ki election kiban sa wan. Namar kita ki khubor kiba nga kwah ban ai ïa ki paidbah. Khublei shibun, khublei shihajar nguh ïa ki paidbah jong ka Mawshynrut ba la ai ka jingjop pynburom ïa ka party ka jong ngi. Hadien ka jingjop te nga sngew ngi donkam kiei kiba ngi la kren, kiei ki manifesto jong ka party, ngi hap ban ïapeit ïa ki briew katba lah. Kaei ka khubor jong